Ka Jaintia National Council, JNC, Central Executive Committee, ha ka kyrwoh na u President Rangbah jong ka u Bah Sambormi Lyngdoh, ka pynpaw ïa ka jingsngewkhia jong ka halor ka jingïakhih jong ka MCTODA. Ha ka kyrwoh u President ka JNC CEC u la ong ba mynhynnin ka sngi ka seng ka la ïoh ban leit jngoh ïa ki dkhot jong ka MCTODA ha Mawryngkneng bad ha ka jingïakynduh bad ki la ïoh ban tih bniah ïa ka daw tynrai ba la shem ba ka jingong jong ka sorkar ba la dep ban ai ïa ka bai kit ki kali truck ïa ki mar ki mata na ki cement factories katkum ka dor ba la buh da ka sorkar, hooid ka lah ban long ïa ki katto katne, hynrei kaei kaba ka seng ka lap ba kam shym long satia ïa baroh salonsar katkum ka jingong jong ka sorkar. Na kane ka daw sa bteng ka jingïakhih lada jin ba kine ki karkhana cement ki ai pyntreikam ïa kata ka dor ba la buh da ka sorkar ban pyntreikam ïa baroh, ka association ruh kam pynlong hi re ïa ka jingïakhih. Ka top cem la ijuh, ka Amrit la ijuh. Te ka jingbun yong kini ki trok da ktah ko ïa kini ki tre ri ki yong i, ki para doh ki para snam ki yong i ki wa em trok. Neibhah kini ki company nyngkong hi kini ki cement plant u pyrchang beit ki u e lut ïa ki trok ki yong ki. Te manda man kamni ka jingmyntoi man ko duh ïa ki katto katni donhi. Te i na ka liang ka JNC i sñiaw i wa toh ka por da biang ko ïa ka District Council. Lyngba kani ka aiñ yong ka Trade by Non-Tribal Act wa toh u pyneh ko ïa kani ka jingthied kari yong kini ki cement plant. Neibhah lada ka sorkar hi lane ka District Council wym teh lakam ko ïa kani ka jingleh yong kini ki company, ïa kam kini ki jait kam ki wa ïew ktah ïa ka kamai kajih yong ki tre ri tre muluk yong i. Sñiaw i wa toh ym em jingmut kani ka jingem yong ki hapoh kani ka district ka yong i, khamtam hapoh East Jaintia Hills District. Te i kwah i ïa ka District Council wa ïa ka sorkar wa toh chim khia ïa kani, wa toh buh ka da ki limit kam wa 15, 20 lane 30 tylli ïa ki company wa duh katte donhi ka limit wa ïa ki u thied ïa kita ki trok lane kino kino ki gari ki yong ki, khnang ïa u man ko ka jingïoh nong ïoh ni ïa ki para doh ki para snam ki yong i. Te ka wa le ha wa kyrduh i cha ka statement yong ki arngut ki myntri sorkar. Ka wi ka statement ka yong u Transport Minister da khut u wa toh, da khut da wer u ïa kini ki nongïalam yong ka MCTODA cha ka miej yong ka jingïaklam. Neibhah kano kano ka jingïakhih em kam ko ïa ka jingïaklam khnang ïa u mih soh mih sla kata ka jingïakhih ka yong ki. Hynrei ka wa ïoh phylla wa ni kam ka seng wa toh ha ka wi tawon ka liang, na ka liang u Home Minister lyngba ka Police Department da phah kem ki pynban ïa kini ki nongïalam yong kini ki association. Te kani hi pynïoh wa em ka jingïapher jingmut ha pyrdi yong kini ki arngut ki minister. Neibhah kamno u em ka jingïaklam ha wa em ka jingkem ïa ki nongïalam. Te kani hi ïa lehse man ko ka jingïapher jingmut lane man ko ka double standard yong kani ka government ka yong i. Te i hi kam ka seng kyntu ïa ka sorkar wa da ka sorkar sakhiat kwah ko ïaklam, kwah ko wanrah ïa ka suk ka saiñ hapoh kani ka Bri u Hynñiewtrep wa toh pyllait ko ïa kitu ki nongïalam yong katu ka association. Hadien ni te ïa u em ka jingïaklam, neibhah kamno u em ka jingïaklam ha wa ki nongïalam em ïa hapoh jail lane hapoh thanat yong ki pulit. Te ka wa khatduh i kam ka JNC ïoh i lyngba ki lad pathai khubor wa em ka jingïapher jingmut ha pyrdi yong ki artylli ki association napoh Jaintia Hills, ki wa kynthup naduh ka East wa ka Jaintia Hills bad wa kani ka association ki wa pynman ïa ka jingïakhih ka wa katni. Te i kam ka JNC ym kwah ïa kynthoh ïa kani ka jingïapher jingmut ka yong ki, hynrei ka wi donhi ka sur kwah u phah cha ki wa toh ton ïa wanrah i ïa ka jingïatylli hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Ton wanrah i ka jingïatylli kam ki tre trok, kam ka ri wa ka jaitbru, khnang wa kini ki company ki wa nabar lait ki u ïuh roit ïa i kam ki tre ri tre muluk. Kynmaw wa toh kani ka jingïapher jingmut ka yong phi toh ka buit yong kini ki company wa pynïapiah pynïapra ïa phi khnang wa ka jingïakhih ka yong phi ïa u man ko ka wa tlot. Te i kam ka JNC kani dang man ko kam ka jingwan e mynsiem lane ka wan jingïasyllok donhi i mynnin ka sngi wa kani ka association ka wa pynman ïa ka jingïakhih ka wa katte. Hynrei ïa ka i ka rai ka sienjam ka wa i kam ka JNC daw chim i toh daw ha kini ki sngi, shi sngi ar sngi ki wa daw wan, daw chong i ïa ka Central Executive Committee ka wa jhan ka yong i. Hadien ni te i kam ka JNC leh daw chim i ïa ka sienjam ka yong i neibhah i kam ka seng ym kwah de u man kam ki nongpait ki donhi ïa kane ka jingeh ïong ki tre ri ki tre muluk ki ïong i. Khamtam ïohi wa toh ka jingkem ïa u president ïong kane ka MCTODA, wat ïa u president ka central body, wat ïa u president ïong ka Jaintia unit ka ïong ka, wan ko hadien wa uwi na u heh company u Devender da maham u buh FIR, da maham u phah kem ïa kine ki nongïalam ïong kane ka action. Hynrei kane ka jingklam ka ïong uni u heh ïong ka company da man pynban ka kam ka jingïathuh lypa wa ka ïa wa ka police department daw leh ka ïa kane ka association. Te kane hi man ka ka ïa ka ïa ka wym ïa u pdiang na ka liang ka ïong i kam ka JNC. Te nei te daw ka JNC hadien kane ka CEC ka ïong ka daw chim ka ïa ka ïa ka ïa ki sienjam ki wa u ïeng wa u ïaleh ïa kane ka jingpyrshang ïong kine ki bor ki wa nabar wa u ïuh roit ïa ka ri wa ka jaitbru ka ïong i.